Ka la don ka jingïalam bakla na kiba bun ki political party, ki ong o ba ka VPP ka dawa ïa ka article ba 371 namar ba ka kwah ban pynduh noh ïa ka District Council. Peit ïa phi, ngan ai phi nuksa iba rit. U ma ïeit Hopingstone Lyngdoh, ym pat don uno uwei pat u nongmihkhmat jong ka ri ka jong ngi uban kham ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi palat ïa u ma ïeit Hopingstone Lyngdoh. U dei u briew uba shakri ïa ka lynti kaba beit. U dei u briew uba hok, uba ju ong ruh nga ngam ju leh election, ki pynïaleh ki paidbah. Namar balei? Ki paidbah ki synñiang 10, 20, ki ai ba shai ma ïeit Hopingstone. U ma ïeit Hopingstone Lyngdoh ruh ha ka nongrim treikam jong ka seng HSPDP u la ong ngi donkam ban pyntreikam noh ïa ka article kaba 371. Bah Paul Lyngdoh ha ka por ba u long KSU ruh u ong ngi donkam ïa ka article kaba 371. Ka seng HYC ruh ha ka por ba u Bah Robert June Kharjahrin u pat ïaleh MP na ka RD u ong ba ngi donkam ïa ka article 371. Te kumno phi shu kynnoh ïa ka VPP ba ka kwah ban pynduh ïa ka District Council? Kiba kynnoh kumne ki ïohi ïa ka jingkyrshan jong paidbah, te ka kam jong ki kam dei ba ngin leit ïalap election, dei tang ban shu beiñ bad ban ïalam bakla ïa paidbah. Te halor kata ka jingkylli jong phi mo, ka article 371 ka don ha ka constitution jong ka ri India. Ka Sixth Schedule ruh ka dei kaba shna da ka riti synshar jong ka ri India, namar ka Constituent Assembly kaba la long hadien ba ka ri India ka la ïoh ïa la ka jong ka jinglaitluid. Te kumno ka kita ki khraw pyrkhat jong ka ri ka jong ngi? Kat i Bah Joy uba long uta u nongsaiñdur ïa kane ka ri ka jong ngi, uba pynmih ïa ka Sixth Schedule. Ki tharai i Bah Joy im sngewthuh ban ong ba kan don lang ka article 371 bad ka Sixth Schedule ha ka riti synshar jong ka ri India. I Bah Joy im sngewthuh ïa kata. Mo, kiwei pat ki khraw pyrkhat jong ka ri India kiba thaw ïa ka riti synshar jong ka ri India, ki buh lang ha kajuh ka constitution. Lah mo ban don ka kyndon treikam ha ka shnong, ba kin don ki kyndon kiba ïa tyngkhuh uwei kawei te. Hajrong ngin ong ngin ïaleh pyrshah ïa u nongdie kiad hapoh pat ngin ong ngi ai lad ïa u nongdie kiad. Ka don, ka long seh ka rukom treikam kaba ym kata. Te ha ka riti synshar ka ri India ruh, article 371 bad ka District Council ki dei ban ïaid lang ryngkat ryngkat. Kam don kano kano ka jingtyngkhuh. Ka District Council ka dei ban peit na bynta ka jingsynshar ka khadar ha kita ki jaka kaba ki ong ki scheduled areas lane ki jaka jong ki riewlum, ban peit ong phi ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, nangta ban ïada ïa ki riti dustur jong ngi. Katba ka article 371 pat ka dei kata ka jingïada, ka ïada na ki aiñ jong ka ri India, jong ka Parliament. Ka District Council lada thaw aiñ ka District Council, lada ka thaw aiñ sa ka State Government, ka mut ka aiñ jong ka District Council ka ïap noh. Lada thaw ka Parliament ruh ka aiñ ka District Council ka ïap noh. Ngan ai nuksa ïa phi, ha ka por ba u Bah S H Shylla u long kum CM, u la thaw ïa kato ka anti defection law. Ka mo, ha kato ka por ki MDC ki ïa ryngkang nyngkper shen shatai. Uba jop na u Sing u phet sha ka Congress, uba jop na Congress u phet sha u Sing. Ka mut ka la wanrah ka jingkulmar ha ka District Council. U Bah Shylla u thaw ïa kata kaba ki ong ka aiñ kyntep seng. Hynrei namar ba ka la don lypa ka aiñ kyntep seng ha ka Parliament, aiñ jong ka District Council ka ïap noh. Mynta lada shna aiñ jong ka sorkar u Modi, ngan ong ïa phi mo, lada ka thaw aiñ ka sorkar India ban ong ba phi u Khasi, phi ïa burom palat ïa ka met ïap, phi ïa buh ar sngi lai sngi, katba ngi ki dkhar pat ïap mynstep, tep na mynmiet. U ong Modi namar ba ka ri India ka ïaid da ka rukom, baroh u paid Khasi un donkam da ïap mynstep, tep na mynmiet, un wanrah da ka aiñ. Kaba mut ka District Council kan ym lah ban ïada kata ka aiñ.